Phin ïarap bad phin don burom man la ka por. Ïa ka Kynrad to men poi tam ka duwan bad ban long bneng. Phin ïarap bad phin don burom man la ka por. Ïa ka Kynrad to men poi tam ka duwan bad ban long bneng. Phin ïarap bad phin don burom man la ka por. Ïa ka Kynrad to men poi tam ka duwan bad ban long bneng. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta jingbam jong ngi ba la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei Kpa ba don bor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingbam jukut. Amen. Nga tyrwa hangne ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang bynta ki pop jong ngi, jong ka pyrthei baroh. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa hangne ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi pyrthei bad pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi pyrthei bad pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi pyrthei bad pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi pyrthei bad pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi pyrthei bad pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi pyrthei bad pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi pyrthei bad pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi pyrthei bad pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga takhraw ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi ba ïaid kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi ba ïaid kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi ba ïaid kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi ba ïaid kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi ba ïaid kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi ba ïaid kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi ba ïaid kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi ba ïaid kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi ba ïaid kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi ba ïaid kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi ba ïaid kyrpang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga takhraw ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi ba ïaid kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi ba ïaid kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi ba ïaid kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi ba ïaid kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi ba ïaid kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi ba ïaid kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi ba ïaid kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi ba ïaid kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi ba ïaid kyrpang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit riewsap jong u. To isynei ïa ngi ba ïaid kyrpang kiba shitom. Khublei bakhuid. Khublei ba don bor, khublei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Khublei bakhuid, khublei ba don bor, khublei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Khublei bakhuid, khublei ba don bor, khublei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jong U Blei. Ka jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang, nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka ukawliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid, nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel, nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen, nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng, nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh, nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei, nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh, nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu, nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop, nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid, nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka Balang bakhuid, nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid, nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi, nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi, Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka jingdujok. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shen jynjar. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Eternal Father, we come to you with our trust and confidence in your love and in your mercy. Cover us with the precious blood of your Son Jesus. Heal us from our body, mind, and soul. O Jesus, sprinkle your precious blood upon all those who are sick and suffering, those who are in the hospitals, those who are suffering from incurable diseases. Wash us, heal us with your precious blood of Jesus. O Jesus, have mercy on us. Have mercy on all the sinners, all the unrepentant sinners who have gone astray from you. Wash and purify them with your precious blood. Wash and purify all those who are at the final moment of their life. At this hour of grace, may they enjoy your mercy. O blood of Jesus, cover us, sanctify us, and purify us, and heal us. Thank you, Jesus. We praise you, Jesus, for your healing. We adore you, Jesus, and we worship you for your precious blood, for dying for us. Let us glorify God, claiming the healing power that we experience from the precious blood of Jesus. Let us worship Him in a loud voice. Praise Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. ka jinglong